Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Akashvani kalaya shimbenta ka gift a radio campaign ka bala penlong ka zonal office Guwahati. Kini ka jinya aware bansam ki radio set lani ki core radio shikinong ngap ki Batista jong ka Akashvani kalong kum shimbenta ka jing rakhe ya ka jing sedang jong ka radio station ka baningkong hapo ka than chite lammi ngi ha ka shitarik unaitum khat khandai spa sapu pra. Nakaliang kinong tray jong ka Akashvani Shillong kila ais ngobha da ki core radio shiki katto kat ningut kinong ngap badru shiki seng tray mon ngobha badru nakaliang katto kat ningut kireo pat ba kila no senyang shakani ka campaign nakabaong baga radio kalong ka jing ais ngobha kabadan jing mentoy nakabenta kiba ik bathon Kertenya ngade Andreas Yoknial na Marngar ka West Sihil district. But ngap dia ladu usnam chejar kena spa prapeu adu unta yo boni jing nang start pani siwena ki doktor bahikai na dia aman laki kenta aman laki setengah minit setengah but kamta makadap karyang iyo jihikai ba yo nagi doktor bahikai haka station dia but kamta mi kunti ba yo ji start day nagi kerdia mang yo ji ta na ka bantai ta mut nga yo na ji ka na kerdia da ka bang ngap hak si kenta la ne stengenta ka panang don por ni don tang mo don por ndai ka ya ka kubar khasi dengan ngap rabor hak to ki pra duna san minit to kumba khasan minit ei kala kut ka jing kran kasi dengan ngaru la wat no ilek kam ke zaman la sene setai negar biong nam pendu bu apla berenda play si bon pengita play di baro jadi i kong stream ka na jo sutna bhavan snap iki program radio kap tu gani ki program khatam hawa ngashong ha ki hakakali jongan mama na jo penne ka radio but na just ki program kum ka apan rus pa tin di nga ju yo snow pa haba ki don ki jingli to but na ki nong ai ki juba di ting snow biria ting pade so tana po ba don na pen jong ki ba juba ya ba dei haba I RJ jong program I kili ga do ba chili ti na jo sap to ki chinwai sau samai dia dei bat ki kamera kampian ka ba jing to shi bo ne ki sa ti na jo sna to ki chinwai ki dei da sau to ne ba dei ki ba pin biang ya ki khana korom ki khana pateng jong ki si ti da shisha iyo pan snap iki ba ka on dia video na ni Akashvani ka but hits kan ba kibabon ki riwenta ro bilang surat sa ating program ba na so natin ay publish ibon ya Akashvani Shillong mata nang tagkanga na tuloy bon ki sa program gi ki dong snap din so na niyo ito ng para sa Facebook